Lim ki Manchester bad ïa kait ki Milan. Jop ki Barcelona bad ka Inter Miami. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai jong ka La Liga hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Alaves. Ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la khur ïa ka nam jop da shi gol. Bad ha ka kylla step um don mano mano ba thep gol, hynrei dei ha ka minit kaba 61 u Lewandowski u la ïoh ban pynkhih jar nyngkong. Bad ka dei ruh ka gol pynjop ha kane ka jingïalehkai jong ka Barcelona mynta ka miet. Bad ha ka jingïalehkai jong ka English Premier League, ka Brentford pyrshah ïa ka Tottenham. Ha kane ka jingïalehkai ka Tottenham ka la jop ar gol ïa ka Brentford. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Manchester United pyrshah ïa ka Crystal Palace. Ka Manchester United mynta la arsien ha la ïing ka la shah rem. Bad ka Crystal Palace ka la lah ban pynlem da 2 la 0 gol. Bad kine ki ar gol jong ka Crystal Palace la thep da u Mateta ha ka minit kaba 64 bad sa ka minit kaba 89. Bad ha ka jingïalehkai jong ka Arsenal pyrshah ïa ka Manchester City. Ha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka la khur ïa ka nam jop da 5 la 1 gol. Bad ka Arsenal ha ka last step ka la tam shi gol. Hynrei ka Manchester City ka la lah ban pynïakhaid ha ka minit kaba 55. Hynrei ka Arsenal ka la thep biang da u Partey ha ka minit kaba 56. Bad sa u Lewis ha ka minit kaba 62, bad u Havertz ha ka minit kaba 72, bad u Nwaneri ha ka minit kaba 93. Bad ha kane ka jingshah rem jong ka Manchester City ka la ai mynsiem ïa ka Arsenal mynta ka samoi ha kane ka jingïalehkai jong ka English Premier League. Bad ha ka jingïalehkai jong ka Serie A hapdeng ka AC Milan pyrshah ïa ka Inter Milan. Ha kane ka jingïalehkai ka la ïakhaid da mar shi gol. Wat la ka AC Milan ka la tam ha ka last step shi gol. Hynrei ka Inter Milan shuwa ban kut noh ka jingïalehkai ka la lah ban pynïakhaid noh ha ka minit kaba 93 da u De Vrij. Bad ha ka jingïalehkai paralok jong ka Inter Miami pyrshah ïa ka Sporting Stand. Ha kane ka jingïalehkai ka Inter Miami ka la khur ka nam jop da 3 la 1 gol. Ha kane ka jingïalehkai ha ka last step ka la ïakhaid da mar shi gol. Hynrei haba wan ban bteng biang ïa ka la miet ka Inter Miami ka la thep biang sa ar gol. Bad haduh ba kut ka Inter Miami ka la pynlem noh da 3 la 1 gol ïa ka Sporting Stand ha kane ka jingïalehkai paralok. Khublei shibun, sa ïakynduh uwei pat ka video.